Ka music video kabla ai kerteng hapne ribhoi ya kabla penmi dau ba lansius imli on sapai pai ba no ha ka khasau terik mtau nailar arjar puei ha ka por live teng janmit hapo ka YouTube channel kabla ai kerteng LS Imli Production ya kan ga jingruai kabla penmi dau ba LS Imli kabde shaphang ka jingruai ban pensa ji kan mau ya ka them ribhoi balarwai ka surten rai badla ringdur ya ketiga video ha ki jaka ka them ribhoi ya kan ga jingruai la penwandur dau ba jadi maring balarwai dau ba rigid kamdej Gregorius Maring kabadari bahan nusli baru samla William John Seliang. Ya kan jingruai bala ringdur da uba wan pensuk makri, layashi menta da uba Els Imli kong Zarina Merbanyang kong Safi Maulong badi kong Magdalene Saukumi ibdei MDC ka Umsning konstituensi. Sa cisin ka long ka kuat ka ba song tenan ban ya thu lang ci pi barok ki ba song tenan ban pe jingruai la jong jingruai kasih mo khat sau tarik jong benai agos ada cara poi ni dan sa goi ki jingruai thmai ka bangin penlat bai ba ka bang ai ka teng ka pa eri hoi te ke ka ba song tenan agane ka music video kalong ba barok kiriam kiriam ki bejungi ki dei ki bang riam agariam tadrai bat ka ba kham so tenan sisu ka dei ka ba i nomi keman trong Umsning constituency po district council kong Magdalene S Maulong i simbantah ka video te kum ka kadega ke bos montanan bat ka ba deiru ka ba kum nomi keman sa district council i dat bantah ne jerwai na ka jerwai kadega ba tho ka ba ide bet bat kariti ka dustur ka jinglong juman bat ka borong akor jong ka jai bedre disebut Kudai pi baro sa sien pat ni na kalian ga LS Imli Production iwan yang sepi pai ba baju i bat baju supnat ban pej ye ki music video ti ha kan ni ga kenti ga ba menta pat ni dan biang sakoi pat ke music video ke wat mai ke bang supply ha ka kasau terek menta banai ha ka po live ji ti na kalian ga jongi ha kan ni ga ba menta kari ke music video ka ba kham phe ba kam khla ni ki wi pat ki ba ni la ju pen mi pat kani ga dei ka ba ko teng hapane ri bhai bat i kani ga music video ka bala shimanta da ki no rawai bal kam pa ka dong ka than jungi bat ki dan sawat kita gilang ba legit kham dai ba Gregorius Maring ba William John Seliang bat i bada riba nosli bat ia kani kalirex la pen biang dai ba jadi Maring bat ya music dapat bit pembiang dari pensan ruang halus ti nak kalian ngajungi ni kerpat ipi kepai bang baju i baju sunat dan saya sisian bat bagi ai biang kajim kesan dah kabar pindah page pindah like bagi subscribe ya kan ke video ini ke bagi subscribe yang menta ka kasau tereng bat kani kajim bot trong kani ka music video bangi lapen mi kalong kumno ni dei bani ateli baro kiba kinong song stang bahap basong hapo kadong katang diri bhai ngidei ban long balbor ki bai teli ki bai yarap mar kaliang ngimdei ban bisni wei ngidei ban song sok song sai halaki jong ki rai ki dong ki than bat ngidei ban penne yala galti ke dosto te tang kini ngaso ban dei ki kudai sibot